bad ki khynnah. Ki khubor kiba bniah. Ka Myntri ba khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah, ka Dr. M Ampareen Lyngdoh, ka la ban jur ba donkam ban pynïasoh kyrkieh noh ïa ka MHIS bad u Aadhaar khnang ban ïoh ïa ki jingmyntoi na kane ka skhim. Kane ka Myntri ka la ong ba ki nongpang kiba khlem pat pynïasoh ïa ka MHIS bad u Aadhaar ki la mad ïa ki jingeh ha kaba ki hap ban siew lut na lade ïa ki jinglut jingsep baroh. Haba ai jingtip halor kane, ka la ïathuh ba ka sorkar ka la bthah ïa ki hospital ban buh ïa ki jaka ban pynïasoh ïa u Aadhaar ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka tnat ba dei khmih, khnang ban pynsuk ïa ki nongpang. Kane ka jingkren jong ka ka long hadien ba la mih ka jingkynnoh ba ka don ka jingpynbor ïa ki paidbah ban leh ïa u Aadhaar. That those of you who are willing and who want to benefit from the MHIS scheme of the government of Meghalaya, kindly seed your Aadhaar so that at the time when you need government intervention, it is ready and available for you to use it. Every institute, health institute in this state will be connected to Aadhaar linkages. Hadien